beli phi baro ki viewers session pat hakni ka video nganon ra biang phi ya ka khobor lai kam hakba kawin na ki district hapo ka state mekalya kala apply ya ki kato ni ki kam ki ba baro ki nong sheng shnong ki la ban apply je lada pidang dei ki batmai ha ka video bat channel jonga banam clear ban share like bat kam tame ban subscribe na ka banta ki khobor ki ban wan lungba selba official te nginum muslim kamtang ni sedang no ya kani ka khobor lai kam ka DSC lane District Selection Committee jong ka Eastern West Kasihil District Mairang ka khod application na kabenta ki candidates ki pokwa ban apply na kabenta kini ki post harum but class date na kabenta ban submit ya ki application kan day hadu ka 8 tarik ubanai March arajar arab sau ti kumta la karpat ya kino ki candidates ki pokwa ban apply na kabenta ki post baper subha ban pule bha ya ki instruction ban pendap hai ya ke application form ki jong phiru khnang ba phinum sha reject shushuru la batai ya ki candidates ki bakwa ban apply ba ya ki jaka ki ba phiha ban pendap ba ki ba kham kong san ba phiha ban pendap ba phimlong re ban I lama da uni asterisk lane balong kom uklur yalada kidon kito ki box ki ba max da utei pihak bait ban pendap klem da I lane klem da pelai te kumta subha ban check ban pendap ha yo let's say pikum I lane pikum pelai yakum kite ki jaka ki balong mandatory lane ki ba pihak bait ban pendap baru umde tangata la kerpan ya ki applicants lane ki nong apply subha ban attach lene subha ban upload ya ki educational qualification certificate kat kum kita ki post ki ba pher ki ba phi kwa ban apply ti lada phi miss lane lada phi don ya ki certificate ki ba kat kum ka district selection committee ka pan kata ka bomut yo le se pin sha reject te kumta subha ban pule bha subha ban page bha ki certificate ayu ki ba phi hab ban upload lane phi hab ban submit Tito matang ini page ya kini ki kerteng jong ki kam ki balat hapo ka DSC Eastern West Kasihil District Mairang ka banukong ka di ka lower division assistant lani LDA ka number of vacancy ka don hadu khadway tali ka pay level hangne ka di ka level 5 nang ta category post nang ta ki unreserved R kasi jentia bat garo ka don khandai ka total ka di khadway ka qualification lani ka kadan ka bapila ban apply nak benta kita ke post LDA kandai SSLC pass bat ka computer certificate bat ka bar ka dei nam ta ki gram 7 ka number of post ka don lightly level 5 hang neru ka salary nang ta ka category hang ne unreserved away bat kasi jantia R total ka dei lai bat ka qualification kan dei ki candidates ki bala pass ya ka SSLC pass kan class 10 mo kabalai gram sevika number post ka tang ka level 5 ang neru kata tang nam ta ki unreserved qualification kan dei SSLC pass number 4 enforcement checker total number post ka don lightly salary kan dei level 4 kata category wise kan dei unreserved iwe but kasi jantia garo ka don R nang ta hang neru ka qualification kan dei ya ki applicants ki bala pendep ya ka SSLC pass la ni ka class 10 bat kum juru computer knowledge number 5 mandal ka total number of post 1 salary level 3 ka di nam ta ki unreserved SSLC pass hi hang neru nam ta ka post driver ka don arteli level 3 hang ne but ka category kan dei na ko ta ki unreserved ka way kasi jantia ka way but qualification pade kan dia ki classic shejrong bana ka benta ki enumerator pade kadon tang kawi post level 2 nak benta ki unreserved SSLC pass ka qualification ban naga benta ka grade 4 pade kadon neutral ki post ka level 1 hangne ka salary but category lightly nak benta ki unreserved southly nam ta ki khasi jentia bat garo but hangne ka kadan ka pila ban apply nak benta ki grade 4 kan dia ki classic shejrong te sumba kino ki candidates lani ki applicants ki bakwa ban apply no ta ki post paper suba ban apply no nadu mentahi hadin bapila ada ban page ya kani ka video ban lada pisem jenjar pisem jing kumno ban apply nak benta ki post
subha ban bu ya ki comments ki jong phi bat ngan sa hi kai ye phi kumno ba phin apply bat kumno ba phin link ye la de la ne ban register ye la de hapo ka makerecruitment.nic.in tikino ki candidates ki bakwa ban apply ki haban register shoy la de hapo ka makerecruitment.nic.in kumbanga ngala de ban penshai shepi is ngob ha yo let's say ki don ki new candidates and any new applicants is ngob ha ban bu ye ki comments ki jong phi ya ban register shoy la de shi sin bat sala ban apply namar kani ka kam ka balai phila ru ban apply lung ba ka online mode te nakata kadaw te ngob ha ban le ya kata te lada phim tip ru sumha ban lech shaki cyber ki bejan ki jongphi lech bat pha apply na ta ki te ki post but kumju ru lada phila dep ban register yelade sa lech ha ka te hi ka official website kata makerecruitment.nic.in abde jong ka west khasihil.gov.in is apply na kamta ki te ki post thì cái ba không có san e hang ning ong la da phim tips ngô ha ban bu ya ki comments ki jong pi kan nongut kita ki applicants ki bakwa ban apply hi da ka phone ban na ka banta ka age limit pa de hang ne kan de na du khat pra ha du lai po ars nem kata ha du sitrik nai ban kong ajar sau bat kan don ru ka relaxation la ne ka jing pen jalan rata na ka banta jungi ki schedule tribes kata sans nem kata ka bumut na du khat pra hadu laipo hinyo snem ngidang la ban apply na kabanta kite ki pus ki balait hapo DSC Eastern West Khas Hill District Mairang shushuru na kabanta ka online payment pade hadin ba phila dep ban apply pihak ban le sia ka online payment je kani ka online payment phi la ru ban lech ban siu ya kani ka application fee pila ban le da ka e-chalan hapo State Bank ngane SBI pila aru ban le da ki cards payment kata SBI ATM com debit card lani credit card bat ka dor jong ka te ka application fee kan long san pho tang ka we lada pi apply ka we kumot san pho arteli ki pus shispa bat kum ta ter ka shong kat kum ka pus ka ba pi apply ba chuchuru la bata hingne ba ya kate ka dor jong kate ka application fee omla shu ban refund na ne ban pen phai hadin ba phila de ban siu la da phiyo ne phimyo ya kate ka kam ya kate ka application fee la bata hingne ba phinom la shu ban yo la ne an refund shu bat ka basuk e hangne ba phin siu ya kate ka online payment phile be da ka SBI la ne da ka e-chalan late bit ban siu ha po State Bank itu ki bada ki bajan ka State Bank late bit po State Bank bat ban siu ya ka ni ka application fee ka bade ha po DSC ti shu batai bi ya ki ba ngawan ban siu ya ka by application fee jong ka DSC mairang ti tangop tahi kila nang ban batai pi kumno ba phinle the hangne pade kade ka instruction how a candidate can apply for the post through online mode the kani kade ka instruction kijing batai kumno pinla ban apply lengba ka online application je banle ya kata ngatharai ban shupule lene ban shupatai hangne kan khamjinjari phi ba pin sngotu ande ke ka ba ngakwa lene ban yarap yipi ka long bangan shupin kumno ba pin apply lengba ka mobile phone lada phi phi akwa te sungba ban bu ye ki comments ki chung phi de lada umdon ki ba kwa ban apply hi yo le se phi le ki cyber ki bajan ki chung phi ya kataru ka ba e andre yo le se phi jingai na ki cyber jingai na ki nong pen le ki banang ban apply ki banang ban use online application tinga kwa ban bu ye kita ki comments ki chung phi ha ki comment box section ki chonga te gada phibun te ngan sai kai phi kumno pe phin apply ya te ka post le ni kite ki post ki balai hapo mairang lengba ka mobile phone da ka ba phi register shoi la de hapo ka makerecruitment.nic.in hublei shibun